Ki sipai border security force BSF ka meghalaya France tayar kilio kem ya laingut ki nong Bangladesh bat laingut ki pnar na kaput ka West Khasi Hill district kini ki nong Bangladesh ki kenthop ya arngut ki sinrang bat kawai ki kenthai ya kini ki pnar la kem namar ka iarap pynruhtuh ya kini ki nong Bangladesh na kaput syari India ya kini ki briu la yo ban kem ha ki jengken ra jong ki sipai BSF hanin gesina kong namar ka huri hura bat ka kam umsnam hari Bangladesh ki sipai BSF kel pangkhlain bhai ya kejing pej perman bat jing pahra ha kaput ka India Bangladesh ban te lakam ya kejing rungtu jong ki nong Bangladesh bat ban pentikna ya kejing snga jong gari ya kini ki briu balai okem la IT no syaki pulit ke jela pakin le ya ke badan kam